Aden baka SYM kala deban penkuin haka altarik risau aljal kakandai ya ka wei ka pem ka baratang ya ki laingut kisim ka hima sora ka badon hasnong pom somen sora menta ka sngi nyau tarik risau aljar kakandai ka SYM kala lej ban penkuin saya ka wei pat ka pem ka baratang ya ka kami hajon manik sim kabat dei kas imsan kanik pem kadon hajan bar ka pem kabalathang yaki laingut kisim jong kahima sora hakane kasngi bapen khuy yakane ka pem lawan ya simban talang da isim sat jong kahima sora imay im sis im bat katu kaningun nakinong song snong jong kathain sora da kamen sim snokia kilawan banya sno ketilang bat keseng hakane kesngi nakaliang jong is imsan ilapan pau ya ka jingsngu ya ka SYM kebalala ban lam khaman ha ka bayadei bat kane ka banta da kamon snobha bat ilakan tu ya kinong song snong jong kahima ba kidei bandon kamen sim yatrelang nak banta ka jingbha laha kanu kaliang ban kentiu ya ka shnong kathau ya ka imlang kasalang namar hapa yo buram kahima yo buram lang iwei pa iwei inong shnong jong kahima tengi nakayim kamot nakayim sim ngidap da kajing sungu kumen ga bakraw bakajing sungu uru hakajuk opor ya pi gi seng gi sora youth movement mo kiba piadon kadi kam sim ngi klam poi perkat bat ngi ngidang edon kata kaplan ngidang ye yo i kini ki por kisni mo ngi bon ma ki kam haye manya perkat nreng la yo i ka jinglong jabo ka jinglong lenrum lenram ka jing dap unyut unyer hakani ka jentang hagi ki jentang sim ka thai bat surang pro arti ngi skosi hi ka tatang ba ka ika kiti kam la ban kon la ban jo nreng habadon ma pi kum kini ki samla kibadon ka jing tmu ban pentrei kam ye gini kijat kam ban pen khuy ban pen suba kum ni ne ban pen kan mau it ya kini ki jing don ki jing bu jing sat jong ki berim ki badai ru kita ki nong kenti jong hima sora ber kowe badak ki juga por ki long kita ki jing tei ki ba pen sanam sa burom ki batei ya burom jong hima sora ber kowe te dei ma pi ki ni te bat ngan nang yai kemen ru ba ki singi ba buat ba pi pin nang yesim ya kata kabu haba pi ala ya ka por ka singi bat ban nang yo ban ya pli jing mut bat ngiru le si bat ipa im rugim sim yo ban ya keren ba ipa im namar ba ipa im ibun kam gini gisni bladam nginang perkhat ba le si gini gisni bladam kide kita ka singi kha jong mat makan di lala ban perkut re sim la na ka jing jur uslap pi ru sim ya la ban pendem kila trei ka te go we na ka bor met ban sim i namar pi don khandiat ngut re met ban sim pen kut ka ni kam di ka kam ga pakai te namar kata ngisno ba kinong sora baro hi kide ban don kata kam sim sarong kide ban don kam sim jing sno ka bakta ka don ru jong ki bala kumno kumnoru bakiru kide ban don kitilang hakani ka kam balai habayo burom kahima sora ne ka sok than sora bar koi yo burom iwei pa iwei kawei pa kawei kalong yem iwei pa iwei nong syok nong iwei pa iwei ikur ijat jam kahima sora ye yo burom lang bet kum hari ka juk mentalai ka jingwan tuit kini kinong jengok ka perthai mo hadu udu kharu lengkien usap ngi kat ubadan kat ubanang sngo unang tuit teke ai unan pe dor ye kini jing thang unbu jing keli kumnungin juba ngidap dak jing soaran handai ngin leran ru udon put banginum leran udon put balai namar ka jing nong ka jing man jong ka san hima menong no po sora hagini ki snap ki baladep kadang don ka jing ko tin rei menta bakalawan nakalenti ka babet bale si nadu na ka hima hadu ki bakraw ki batri hadu ki khon ki hajar bat kham tam ma phi li ki samla amdei tang ma pi pidang don shu ki we pat ki samla ki bamut banya tre te ai banya phi ai benta keleng banya tre banya penitenat banya persana banya penkhoi banya pensuba bat ban sei biang ya kata kaburom jong hima sora sa hisin te ngis nguru ba habang epek kumni season keno hi ni perkhat hi bawat nakaliang ka sorkar mo kada sekolsil ka badai kanong ri kanong sumar ya geriti ki dustur kanong aibor ai mensim ban penek ban persa ya kita ki jing don jing em
jongi kibarim kibajak kibalabu kilong syua kiman syua jongi tele sikar kan hap kene la ketika mon kadiang de khamtam le ka sarkar lengba ka tourism department mo ka department ka bapet ka jengok ka perthai ka de maka ba kanon sim bentana matang daga keti jongpi mudur pinya bam jak po ila di ne pinya belaja ka po ne pinwa nyalap mi pinya pen bahaya kini ne kijing don kijing em hoi pidon agam sim rei de sikat tikam kot namar kajing dawa ka po la jong ka dawa den rei haba ka sarkar kan yo iya gini ki ai baro ka de maka banwan kene telang ba jong non wan kre ka benung kong de ngasai ka de leng ba jong ka hima leng ba jong hima bat leng ba jong pi ki samla bat leng ba jong gi babun balang kan wan ban kener ka keti ban he ki jing erap ban pene ban bersa ban yo ka buram jong hima sora mdei tang ka hima sora ka bayo buram ka ri hasi jati abar koi ba ka meklia hi baro koi ngatharai tak na kini kentin ngan airu ya pi kini ki kon samla ka jingker ku ka jingker do ba pindang ye yo ha ka met ka pokoj bakhya ka jabing ka pro ka bayar ka jingmut ki burkhat pergi kiti jong pi ki beskem ha ba pindang la asyu ban trei kum kini ki jatkam bat ngi le sing ngim kot ngim don ai PUI ba ka jing sim jong ngi ka long mo ka ba tang kum ni kum bang ilong rei ka ban sim ni don rei nang ni sakmat ngi nya trei lang ngi nya trei lang da kan ngun lenti ka ba wan ba pli ki lak lenti ngi nya trei lang ngi nya don rengkat ba num don kanu ka jing ya pech yang khmat ya nu rei ngi nu me thau ya wo ya nu ru rei ka beneng kwang kalong ka men sim me trei lang de dei tang kata bangila bantai biang ya ka sora haba pite ya ka sora ya ki ma sora pite ya la di pite ya ka ying ka sem pite ya ka jai pun riu jong ki baro we tang da kita kentit ngasngo ba la sha la si ngin sedang ya kendu ngin sedang ya pli jing ngin sedang ya sulok yu hadir ko bre ki ai ngu yu blai ka ba ro rekat lembat ni adu ni ka klemat ka menta tingi dap ka jing kemen ka ba khraru ha ni ka sa si sin pat ha kum ni ka singi namar na ka jing pentut jong kamariang ha ka artrik ni cumna la ban pendep ya ka e ka bangi kum ka seng sora youth movement ngidon ka jing tmu ban pen khoi ya kini ki jing thang sim la ni kita ki pep badon arteli ha ka ni ka sinong pop men ten re ha ka tu ka singi ka artrik ni la yo ban pendep tang ya ka we bat mata ka singi pat ngile kut jumut lang kum ka seng hi baro ka we bangin yo nya tre saya ka ni ka we pat bangin yo ban pen urlong ya ka jing tmu ko jungi te ha ni ka por ngidap ka jing kemen ka ba khrau ya ka ba imei im le don rekat lembat ngi ngelayo ban sngau ya ki kentien ke jungi ki ba ai men sim sibun e yangi hoi walang ilong tang khandiar un rei ngisngau ba ngisngau singai ngisngau slur tang na ka jing dor kat ka jungki na ka jing ai men sim ka jungki ba na ka jing kerku ko do ka jungi hi ngisngau thu ba ki ba ngidon ke jing tmu ki ba ba ngin la ban pendep e chikmat ti ngiru na ka liang jungi ka sorai movement ngi khmilenti hi ba nang ni chikmat ngi nang yo ban ya tre sibun hi ki kam ki bede na ka menta chong ka than sora ka hima sora ya ka ba nginang la ban kentiu kumba miyem la depan ong bangi kentiu ya ka hima ngi kentiu hi ka snong hi bor ko we ka thani bor ko we ya ka jingim ka jongi hi iwe baro ibadon ha ka than sora tingan um don sibun ke en rei ngarung ai ku lelang sa hisien ye miyem ya ka jing plai por ka jongi ban ron kat lembat ngi ni ka sngi ban ai men sim ngi ban kumju ro ya iwe member jong ka sora youth movement ya ka ba kelayo ban snok tilang na ba klem ka jing snok tilang ka jongki nginom la ban penurlong kini ki jing temu jong ka seng titang kini ki kentini bless you Kilum kitem jangan kiwa batu jajai kalir pingat iubi basanti bunjaki ai kikshad benorimpam Jing sawa Mariam Tiga yang sakit Jing idba pela Bublai ulate Hapa Kuri jongan Leila gerku gerbang Kun
ba ijanga Kisim kido bunjai Kirai da surbat